e khuble ye phi wa ro ki pralok ki wasnyao suk ye ap ye ki khubor wa phalla hektin panar tenne gasi ki khubor wa kwa open snyao che phi man ki khubor wa snyao ai hado kate wakalla mo ka khana ka wadang sanbnai irta hari United Kingdom UK te chwa wo sdang e chiki khubor snyao pha hamda mu subscribe your new channel we ngat how to bell wa em he tu khnang wa yo ten cho phi yo iki khubor we le uman phi ki wanang kong u yo iki khubor te ton sdang e chiki khubor kawi na ki khna kan thai ka wadang san banai irta ka watip pertuit kam ka Lexi Robbins ka wachong wasa ha kari United Kingdom UK dakla mo ko Neidao wayo ko ya ka kujut wa phalla ka watip kam ka FOP fibrodysplasia ossificans progressiva ka kujut ka wapan kala ya waro ki doksa namo ki muscles cha kich ein namo bones ka Lexi Robbins dakha ya ka ha ka le phawi tarik ubnai wanangkong banai January yong unius nem arjar ar phawi we da yuki yeman ilong iyongka to kam kiwi hi ki khna wachai wakhia light no nei wom ye ko open ki ya upariam kti he yongka wa upariam kajat he yongka kat wakamte daya lipen yu ka bei upa ko ya ka cha ki doctor tangwa de chimpor I katu kat ni ya ki doctor wo chem ye kajut yong kani ka khna heiwa man da chem ki ye jing sakhiat da kajut ko na ka kajut watip kam ka FOP fibrodysplasia ossificans progressiva ka kajut ka wa pantabian ye jing im yong ki bru nei im ki heini hasla khandaw parthai ka kajut wakta ya widon na ki ar million da dep ki le ule ya ka x-ray yong ka ha utu ubnai waso wa da dep heiwa da chem ki wa mem uman normal ne pher ka kajat yong ka wa ka pariam kti yong ka na ki wi wan ki khna kam kani ka jai kajut FOP ye ko upan manch in ya waro kamet weiman daman kamte mye de ki bru uyen ulai iwamut mye de ki ukhi damanch in lut ido we dakala mo ido dane baki hajo klemki we jait sumar ne lat sumar iwapaka ya ki bru wasi bha uyo ya kam kani ka jai kajut ye ko upan thia kajut ya ki hathau thia ha ka ar house name irta we pentabian ko ye jing im yong ki kam wa soap house nem don hi iwamut la kamon le ye ki im hapo ka soap house nem don hi neida wa yo ka Lexi kam kani ka jai kajut wa phalla ye ko uchem chitom cho la dajia u or ta khain ko lane la dajia ucha daj ko kam hakimarat lane la dajia ucha a ko depte em kam usor nei bha ka mhoi de ucha inject ko uchim ya kiwon ki jai tika yada ucha sumar lame we iwasnyao si tamto manda em kam kani ka jai kjut mye de ki ukha upun lane upan roile da ong ka bei ka Lexi cha ka hearts life wa da yo ki ye utip hadin wa da dep x-ray wa em kjut ko te mnang ko ulai manda snyao ki ya kam kati ka khubor mem ungai ki katwa yo ki wa ka khon ki khlan bha ko chai khia bha ko hadu ido ipran le we jo kanjat ko ya ki kjat ko da ong chu ko le wa kate ka khon ki chai lak we em salon bha ko jo thia ko waro chimit jo rakhai ko man ki por we mrap jo em uyam ko we nei liang yong ki kwa ki ukmen urkhai usnyao bha bai ko kamte chijing im kat kam ki report ki scientist dayakre chitom ki ha ka fund of charity yotho ya ki lat sumar ya kani ka jai kjut wei ka bei upa ka Lexi le da dep ya kalam ki wa katu kani ki riustat ne ki expert ki wa ong wa em hi ki lat sumar kam wa man katte ki wa ye uman success ne ki wa ye uyo ye jing job ka bei upa kani ka khna dasdang ki uya palang pisa yotho ya ki lat sumar ki wa ye upan chai ya ka khon yong ki wei da le ki le da ka awareness campaign yo ya husiar bha ka bei upa ki khna ki wa em kam ya kani ka jai kjut hado kat once nyawar a ya ka pli kani ka khna najrong te dar khai da comment ko hnrei na po do wanda chitom ka pli hado kate wapan kala ya kamet yong ka cha umo wom ye ko ukhi uyen ulai uwan hap thia bai ko hathau thia we yo ko im le
do hapok ka soap house nem don hi te do kini don hi ki khubor wa snyar ai yong kani ka khna ne ga jan met kwa open snyau chepi e ku blai ye phi waro snyau ba hamdam you subscribe your new channel we ngat how to bell khnang wa yo pten cho cho phi yo iki khubor we le uman phi ki wanang kong u yo iki khubor ku blai chi bon sngi wasuk u kmen ni phi waro